Wei urang ba briu latip kerteng komo ba Aiborlang walang ubasong basa hakas nong mauliwai ulasha Khot hajir hakinong elam bat gid Khot ka Village Defense Party VDP Nongkasen hakamit jong ka arp khandai tari ukula lengkot arja arpusau. Kajing sya Khot hajir jong ti urang ba kalong bahadien bola syakem nakakam le tu hakajing ïakob khwai hakas nong pok surabat habana kaliang kinong penyat kila tokit ulakam yala dia bodai nakas nong Nongkasen. Hadin bala sapriang ka kubor hakiran san social media kala long gajing pentok priai ka snong bat penbitar kinoi lam ka VDP hakabagi la penlong gajing bot dien bat lap yo tiurang ba bo dei satiau basong basa akasnong Nongkasen uba el nong rom unong aibot ka VDP Nongkasen hagajing kran jong u loong bagajing Khot hajir yo ni urang ba ka long buun pensai bat buun pan map hakabe dei bagajing pentok pria bat pensa nam sneu ya kasnong bat mentai le lawan bat ngi bat le tu sai hiru bat lapan map hiru ba umdei no sosno jongi hang ni be nanti na pok moliwai tika kejing maham ka bangi usnong hi ngisem kalong ba ki banabas no ba kingat kum kine ki kes kum kine kejing le kum kila ba kile ki sakem hang no kejing maham na song jongi kalong ba umpit ba tentu reaction jongi la be hak no sosno na kum kasnong hi la dang lap no ne sikmat ba kum kine ki breu sim kabu ni ku snong yang la angin hap sing hap yan kat kum gi an jong snong lestek la pan poi was ka an jong sarkar ka ba phila ban hap sim phi ya jige pli ye ga ban ja te dang leng jong gi ku snong ya tan kita jing pensai berjing ha